Kumshi benta ban ai ka jingkersan ni ginung ilam kiba khamat jo ka sang new trap achik national movement haswa ba ka jingki jo ka sang HNM kan sedang nong ba Delhi halor ki mat ki jura jong ko jela Meghalaya kablalam khamat do president reng ba ka sang HNM sang kmi ki dikhat ka HNM ri boy sabngi ne ka step hapo ka jingilam ba sanli nong rum kum skatri kila pen i ka dak ka jingkersan lam ki nong ilam kiba khamat jong ki da ka balaj banwa ai ki banar keleng ki jaka jo ka patar khama ba jirang habakran na kaliang ba sanli nong rum skatri HNM ri boy sabngi ulai thu ba ka sang ka don ki lai teli ki mat ki ba kongsan ki bala pen sak teng bat pen urlong da ka sarkar hapo ka jela Meghalaya kita kilong ka ILP ka jimpun rung no ka keten khase khnet ka bapra bar ka jimpun bet no yo put usam dan kong ya aingu yo play try karat bola play hi tendensi ya kapan siam kum ni kum ki prat khot jong ka sem HNM kenal yang jong aku menjalan setri ba senli nong rum di wan hang nin bante ya dan ka benar jong ka sem kum si benta ban kesan ya ki prat khot di balik sa Delhi nak benta ban ki ya kimat ki jura jong ka sem kamtam abdi bat ka tin kasi garo ban pendrung no hari kredit pra bat nangta bandawaru ya ga sarkar kami na kamenta ban yo la ka jong ka lat ni da kum ka ILP na kamenta ki jingwan rung ka thep jong ki bendera kari kasi ba ig jongi bat kum juru na kamenta ban penbit no yo put usam kalong padon kam kari baik ke jongi ni ju siam bagi ui aman laki por bat aki jaka ke bakaput kedon ka jingi ya usam amar ka jingi ya ka jing pamla jong sarkar ban penbit yo put usam kumta kalian jongi kum ka seng HNM stand boy ni ay ka jing sian ko pura ya kit khot di balik klan mongor hapo New Delhi ka jantar mentar de kum ka seng ni ya stok ti akari kasngi ban wa ay ni kebenar kum si benta ban peniru ya kemiba ken ay ke jingsan kamtami keseng na kamta ban kesan ya kari bekerja menteri berkum juru hakisi basa jong ki pateng la pateng pun kiksiu jong kari kasi ba ige jongi makin yo ya ka chong sup chong san ban haki benta ki babun na benta kanengi ban hangane takini boleh sebut Inspektor Kordor. Wat akan dong balaj tang imiau ru ngan wat epi bat pinam laj nak ti jong ka an Ini motor Inspektor bon tmai saya pikai hadukat no laban le tang ba tip me men jong ka risa usa an yang begini hap tang bat hi ko bai nyan yai ne tang bat hi shilin ter ka jing em tang bat hi ko bai ngalarai nam dak ti e kene kam jonga ka de po kich shabaka kich nam ti e tu ki trok ki pikam bale pi plan no don ki ba pressure ne hakana korkom bale ki jong high level ne hakmat jongahi umdan high level dan low level umdan bahek bahan barok ki long lut kumju ya ki kanti ba phila clay na kular kin om sep ai jimut jing perkha shapi ki hai jing e chonga chong pi kin om ya phe Yeah.